Kani kadai ke AKASHVANI Shillong ke kubor ban pule dailu setas im kini kilong kimat bakongsan jong ke kubor. Baro ki caka pule kini ban thawi ki lat kelenti ban penlong yaki ki basingan nakabanta ki kena kentai ong ke Presiden Draupadi Murmu. Lechungo umenturang badu Narendra Modi ya ke Brunei bat Singapore ban nang penklan ya ke jingadai paralok bat kini kiri. Lechungo Menteri Katanat Culture and Tourism Jong Kesokar Pedeng uga Jendra Singh Shekhawat ya ki jaka jungok kai baper ki badan hamau kerwat Southwest Khasi Hills District. Bat pleperda Menturang ba ka Meghalaya ukonrat ke sangma ya ka master plan na ka bentai ka redevelopment bat kenteu bat penhere ka lama jong ka ri Habarik Point Shillong. Ka President Draupadi Murmu kalaong babaro ki jaka puli ki de ban thau ya ki lat kelenti ban penlong ya ki basingan na ka benta ki khna kanthai namar ki long ka benta ba kongsan jong ka roi ka par hakari. Ka President kala kran ekani haka convocation ba arphwe jong ka Symbiosis University Hapune hnin kasngi. Kalaya ru ya ki jing treshitom jong ka university ka balawan ra ya ki jing kentup lang ha ki jing pule ya ki khna ki babyang ha ka long renyang long briu bat ki badon jing dunaru bat ka babanru halor ki jing long marangkat hapadeng ki shinrang bat ki kentai da ka bakadoru ba prangut na ki khatwengut ki bayo takamaksiar ki de ki khna kentai. Galapan syairu bagi jaka pule ke de bandon ke jing temu ban ya ke jing nang jing start ke badon dor bat ban yarap ya ke samla pule bakin snguthu ya la ka lariti bat ya ke jing don kam jong ke emlang salang. Ke Presiden Murmu kala ajimut ban pinmi bat shna ya ki mar ki biade na ka benta ka jing sumar ya ka koit ka kya da ka ba kham perkhat kham tam ya ki tu ki badai na ki long yeng badung. Galapan paru ya ke jingkermen bagi samla pule banaki waikiri ki bawan pule haki university ken pendon kam ya ke jingtep bat ki sap jongki nakabanta ke jing manbha ukun benriu haki ri jongki. Menteri Rang Bado Narendra Modi ulapoi habandar seri begawan hnen kesngi haki jinglet jungo jungu ya ki atli kiri ke Brunei bat Singapore. Lapdeng subhaya umudi da ukuns im Haji Al Mutadi Billah ha Brunei International Airport. Kani kalong kasen ka banengkong ya Menteri Rang Bado Narendra Modi banai jungo ya ka Brunei ban galit jarang katru bat ka jing dap South Hosnem ka jing sedang ka jing yadai hapadeng ka India bat ka Brunei. Hashwa bu mi umudi ulapan pau ke jing sngos kem ba ke jing ban jungo jung ya ke Brunei bat ke Singapore kan nang pen klan ya ke jing dai paralok hapadeng ki atli kiri bat ka than barok kawai ke bahap hapo ke ASEAN. Ulo ongru ba baro atli kiri kilong ki paralok ke be kersha ne ke Act East Policy jong ke India bat ke Indo-Pacific Vision. Menteri Katanat Culture and Tourism Jong Kesokar Pedeng uga Jendra Singh Shekhawat hnen kesngi ulalet jungo ya ka maukerwat Southwest Khasi Hills District hakaba ulalet shiki jaka jungo ka baper ki badon hakathan kentup ya ka umshit hajakrem ki mauben na mauruduk hamaulangwir ya ka sinrang maurin ka ba hamauten bat ya ka wa rilang viewpoint ka ba hakashnong maurang lang. Menteri ulapan long jia langru bat ki ofisa na kita nak traikam baper ha circuit house maukerwat. Habakran ha ke jia lang hasan rang maurin ke baha mountain ushakawat ulapan pau ke jing sngos kem ba ki jing tmu bat ki thong jong ke sorkar jela kin plelat ya ki nong shangka suwari bakin wan jungo ya ke Meghalaya. Kejing nangkiu hakaliang ka kam jungok kai kanwan ra kejing kala ka bakrau ha kejing im jungki trashnong ha ka yok ka kot jungki ha ka rukom im bat ukermen bah kisngi bahadin ka kam jungok kai kan long kalat ban kentiu ya ka yok ka kot ha ki jela ka than chete la mingi la ong shushu ushikawat. Menteri Rang Ba ke Manipur UN Biren Singh ulapan rem ya ke jing penhap bom hakiruk pat ba bat ki bor pahara da ka ba pendon kam da ki drone bat ong ba ka sorkar kan sawat lat kumno banyak kun persya ya kum kita ki kam pentrim.
Haba penpau lang baga social media Menteri rangba ula penrem ya baro kijat jingele persya bat kentu ya ki breu jong ka Manipur bakenya teli lang ka wei persya ya ki jing isi ki jing ya pia bat ka jing ya pat ya pra la ban penken mau baki suba rang kuki kila pendon kam da ki drone balashna da ka jing start technology ka juk menta haka ban pen hap bom haki shinong bat ki kitem pahara jong ki shipai dangshen ka balashimno ya ki jing im jong ki arngut ki breu kene kedai ka Akashvani Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor Menteri rangba ke Meghalaya Konrad ke sangma nin kesngi ula play perda ya ka master plan na ka bentai ka redevelopment batru ya ka jingken teo bat penher ya ka lama jong ka ri ha unarse lama ubajrong shispa laipuwei pun ha barik point Shillong Kesorka Meghalaya katmuban shimbun kilat ban weng ya ka jing dhengkali ka jing penyeng kali bean batru ban kampen bhai ka rukam ya ki kali bakit ya kinong leit nongwan Habakren hakajihalang Konrad ke sangma ulong babaro kiriti kidustur kidi banyak lang bat penpau ya ka rong bashisha bat ka tenrai bashisha jong kidustur bapher jong ka jella ulong ru ba ka jella kadang kenmau ya baro kijak benriu kibelia kun da ki posnem ban penyo jella bapura ya ka Meghalaya Menteri rangba ulong shushu baka lama ka longkum ka jing pen kan mau ya kinong song shnong ka jella baka jing ya tali ka wanra ya ka jing shingan ha ka jella Kabor penya district jong ka Southwest Garo Hills Ampati da ka jing snok ti lang bat ka Meghalaya State Public Service Delivery Commission kila penlong ya ka program penshai pensong to pat ba halor ka Meghalaya Right to Public Service MRTPS Act arhajar arpo La penlong ya ka program ha Ampati Multipurpose Center ha Southwest Garo Hills Dr. WCR Marak MCS ADC badai jong katanat election wala keren halor ki kambe day bat ki election commission kat ba udiba joti hajong labor inspector wala keren halor ki kambala terwa da katanat labor hapo ke MRTPS Act arhajar arpo kumjuru ke district transport office kala ajing keren halor ki kambe day bat ka act Lapinkut eka program da ka jing batay eka web portal jong ka commission na ka banta ka MRTPS Act arajar arpo da u Elibar A. Marak District Informatics Officer NIC Southwest Garo Hills Ampati. Menteri rangba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ula bishar biang ya ka jinglong jingman jong ki hydropower project ha ka jalla ha ka jialang ka belalong ha itanagar hinin ka sngi Habaya thu shapang ka jialang ha ka social media ukhandu ulaong ba ka jialang kala phai khamat sa ka jingpin khu yiki khlaw ya ka yo ka kot ba day ba ka technology ka jingshim jaka ba ka jingpin khu ya ka marang Menteri rangba ula shim jing Kenya ka jing ya chaprang jong ka kam hakikat lai talik project pen meet boarding bala pentre lang ba ke public sector undertaking PSUs jong ke NHPC Limited ke SJVN Limited ke NIPCO bat ke THDC India Limited Ukhandu ula batha ya baro kitana trekam bat ke deputy commissioner baken pentikna bakan amdan kanu ke jing penslam na kalian ke sarkar jilla hakaban penya chaprang ya kikam Shushu ulaong baka jing pinmi boarding na kalong ka bakong san bha na kabanta ka platang ka jong ka jilla ka aikam ajam bat kiway di kilat kayo ka kon ulaong badeban pentik na baki project kinya stand bat kinlongru kibajanay Kasokar pedeng kala penmi ya ka jing thao ya ka law commission ka arpulai ka ba ka samoy tre kam jong ka kan long na ka benta laisnam ka ta hadu kalai pwe tarik unailar arajar arpo nyu ka commission kan don yu chairperson bapura ba sawut kit khot bapura ba kan top yu member secretary Katu ka kubor ka lakun ka bawan shapi na ka Akashvani Shillong haka po prabajing in so baka daily station na ka banta ka kubor haka katin hindi ban penbo ka kubor ka katin padang haka po pra kat san minute kani kadai ka Akashvani Shillong